Hello paralok ba ïeit, paralok kiba ju kyrshan ïa nga na ka por sha ka por. Mynta ngan pyni ïa phi ka jingïaleit kai jong ngi shi paralok kaba ngi shu jeit, ngi shah ïakynduh shisien shisnem ban leit shongkai, ban leit shongkai pyngngad, ban leit khwai doh ha ka campsite jong i Bah Internes Khongsngi. Peit paralok, katai ka jingkieng. Tynnat ne em? Te paralok, mynta ngi dang ap sa ïa utu uwei u paralok u dang don shadien ban ïashong ha kane ka lieng. Ngi dang don mynta hapoh jong kane ka seaport. Seaport ei tu. Seaport ka ïa. Te peit paralok, hangtei ka dei barabor ka dei ka jaka kaba kiba na West, kiba na Shillong, kiba na ïew ki shait wan kai, shait ïa shad kai hangtei, shait ïa bam khana. Ka jaka hangtei paralok, peit. Oh, ne u maji u la wan. Ne u maji paralok jong ngi ba trei ban kieng lieng mo. Ne u Mathur. Peit paralok, mynta ka dei ka aïom khwai, ki bun ki nongkhwai, peit shithi. Peit kitu ki paralok ki dang ïa bam ja. Tip ki la ïa ngat dohkha ne em. Kumba tharai ki la ïa bam ja kumne ki la ngat bun hi ki dohkha. Te shithi ruh peit paralok, bun ha ki paralok ki wan khwai. Mar mynta ka dei ka aïom khwai em paralok. Bun bha ki nongwan khwai bad kynthei bad shynrang. Mar ka dei ka wah ka dei kaba la kham pawnam, shi dei sha thaiñ War jong ngi. Ne dei ka wah Rew. Ka wah Rew ha ka shane shi ngi ki bun kiba khot ka wah Umro. Wah Umro. Ki na Nongjri pat ki ong wah Bah, Nongjri Umñiuh ki ong wah Bah. Te peit shatei ruh paralok ki dang ïa khreh shet, ki dang ïa khreh khwai, shithi peit. Peit paralok ka jingtynnat ka jingsngur jong ka um, peit paralok. Te dei ba don kiba ngat dohkha te paralok. La kham itynnat hi namar phi ki paralok ruh phin ïohi mo. Te ngan ïaleh katba lah ban pynphai ïa ka kamera sha ba don ki nongkhwai. Khnang ba ïoh lehse kin ka jut ka dohkha heh, phin ïohi mo. Por ba ki tan. Peit paralok, shatei ki nongkhwai ki bun ha. Tang ba kane ka lieng imat ka duna petrol ne kumno ne, kam da ïaid bha re, ka shu sah ka da ju kumne. Oh, steering don mo. Oh, nongñiah dang bun kam ban tan mobile ban ring mo video, nongñiah ruh dang bun kam dei ban short vlog imat nongñiah. Maji am. Kai. Peit paralok, shatei shi jingkieng surok ïa shon dur. Ïa post dur hangtei peit, namar kane ka jingkieng ka la dei kaba kham pawnam shane sha thaiñ War jong ngi ong. Namar kane ka jingkieng ka la ïa srim bad katu ka London Bridge. Ki shna ha kata ka dur kaba ïa srim bad ka London Bridge. Ai no, ai no. Oi, maji, paji, oh, oi. Ïuh tu, tu. Ïuh. Ïuh. Ban la ïuh. Tu ka pei um tu. Oh, pei um. Oh, mynta. Te paralok, kane ka lieng jong ngi imat la donkam repair, peit ka um la tang shiphang shong la ki um shijrong. Te nga hap ïuh ma nga da kjat kumne peit. Tu paralok peit. Oh, paralok. Don bok paralok, ngin ïoh dohkha shibun, sa ïa khnang ba phi ruh phin itynnat haba peit ïa ka video, namar lada phi ïohi ki dohkha kiei phin kham sngewtynnat, phin kham itynnat ban peit ïa ka video ha kane ka adventure vlog mo, namar ba barabor hi haba nga pyllait ïa ka video nga shait pyllait na ka bynta jong phi ruh kumjuh. Kiba ju kyrshan ïa nga na ka por sha ka por. Oh, paralok. Ade ngi khwai, ym pat khwai ruh peit dohkha la kiew ha lieng kawei peit. Peit tu paralok. Tu paralok, lai tylli, lai tylli dohkha. Paralok peit. Hapoh jong ka lieng don dohkha. Ni kaba phylla phi paralok peit. Phi em paralok tu. Phi te paralok. Peit paralok peit. Kaba phylla shisha phi paralok. Oh, paralok, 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 paralok la hap sini u smoking kill. Hap ni smoking kill. Te bat, bat ngat. Oh, i kumba sir ban shong lieng ruh la shong man ka por ruh. Langar kha phi. Langar phi. Pungat da. Balei hap shim noh ne? Hap shim da kawei ka lieng. Oh, kane ka lieng imat kam da don phniang shuh phi. Kane sah hajuh kumne. Oh. Oh. Oh, ho, ho. Paralok, ngi nang mut ban leit khwai dohkha, tang ba ka lieng ka la khwai noh ïa u rngwiang. To, tang ba ngi kyrmen ba kine ki paralok kin ym sngew ei ei. Dang ïoh bun dohkha na te ngin sa wan rah shane ruh. Wan rah lang ban ai lem ïa kine ki paralok namar ngi la kum pathut ïa ka khwai jong ki, ka khwai jong ki. Standard. Standard kha, biskit. Abisar. Peit tu sa, peit tu dohkha, don dohkha tu lieng peit. Phi rah phi ne? Adon lypa ne? Adon lypa? Adon lypa, adon lypa. Te lem nong ïa, ïa nong tu um nong nong bu shan tu ne, bu tu mo. Ïa, aku dem na ni. Oh, shisha dei, nga klet ïa kamera mynta jong te. Mar kane ka um ka pei um ne em. Nga hap ma nga ban tip ïa kane ban pyndep ïa jong kamera mynta jong. Ban shet ïa nga ïa kane kam ne peit paralok. To pei um tu. Da kjat suda. Da slipar mlong sa. Hoi! Tang ba phi hap ban kynmaw ban buh um lem khyndiat namar ine jingim ruh i don hangne, mynsiem ïa u don hangne. Tu ba don jingim don hangne. Mo. Shah dei ban buh na shabar namar dang rit palat tu mo. Mynsiem ka dap ka shlei. Tu ka jat phi ka ini. Hello. Samit. Sa ngi biat ne. Sa. Chu wan thot se. Ya dik jat na to, kerkau ko sling wa. Ame ba alam. Nang eh. Okay, biri bro. Diron ne ya rum hawa diron. Oh. Diang ka tang thuk lang ro. Ïa le khwai nati. Nati li ka ngan ni. Oi. Nda. Pasang ri. La ina di kumta. Ka doh ïu to phi ra, doh sniang? Doh sniang. Doh sniang. So. Peit paralok shane bun kiba pyndonkam da katei ki khot kumno katei? Ka. Kai. Ka. Raf. Raf, ka raf. Ban haba khwai. Por ba khwai ha pdeng um am shi pyndonkam da tu ka raf. Ïa kane pat tang kiba tamo bi kham. Tadi tang ïa ki tourist ne. Tang ïa tourist. Tang ta tourist, oh tourist. Nang mut ong terrorist. Tourist, tourist. We are tourist. Paralok da phi peit kumne i kumba ka jingdong ka um dei tang ba hangne phi tip paralok ka jingjylliew kaba lada duna eh kano jingjylliew trai. Eh master bei kano jingjylliew trai. 100 phut, 100 phut eh trai don. Peit paralok, oh, syier te. Syier te. Peit paralok haba sngur ka um mong i kumba kane ka um ka dang dei ka rang jyndong mo. Tang ba peit paralok kane ka jingjrong ong lak num nuru. 100 phit eh sha jingjylliew. Peit hangtei ki sah miet ban wan khwai doh kane ka wah bah. Oh, nga nang mut ka dei ka lieng tourist tang ba dei ka passenger mo. Ka dei to ki khot ka jingkit. Ka lieng kit jingkit ki khot em to. Ha. Nga nang mut ka dei ka boat na ka bynta jong tourist tang ba dei ka passenger, dei ka lieng kit jingkit. Lieng kit passenger, ka lieng kit mar. Hap leit buh mar, hap leit shim mar, shuwa shiteng lynti. Ïoh kha bi. Hei, dei kha. Kum lai mit saw mit ïa ngat loi di ka spah. Shi eh ka khwai doh kha. Da dei ba nang ban rwai tu jingrwai ong, sngewtynnat tu jingrwai mo por khwai. La la la. Rwai sa rwai. Rwai master bi lanus, bi lanus. Rwai sa rwai. Rwai sa kham sngewtynnat ki ïu ki paralok kiba pynlut por bad ngi ban ïu. Ban Ban peit ïa ka jingïaid lynti jong ngi ban leit shapoh campsite, campsite. Ha sngap kein lok. Ha sngap kein lok ngan ïathuh khana shaphang ka por leit khwai sha wah Brahmaputra. Haba nga poi kynmaw ha la marwei nga phuh samrkhie. Hei. Hello paralok, peit ngan pyni ïa phi u nongjngi uba triem. Hangne ka wah Rew. Peit katei ka jingkieng. Ki bym nang jngi te ban sum ban leit jngi kumte te ym long ruh mo paralok. Kine te ki dei kiba la mlien, kiba la im sngi hangne. Peit jngi nangne na shiliang shiliang. Peit paralok tei. Ngan zoom ngo. Peit te paralok ho ho. Peit te la wan phai shane. Phi i kumba ka um ka jyndong hynrei ka jylliew bha paralok peit. Peit paralok peit tei. I ong. Peit te paralok. Ki bym nang ban jngi te hangne da ïaid lynti hap leit hap ïoh da ka life jacket. Hynrei une em dei ba na ki thaiñ shane hi te ka daw triem ban jngi kumto. Peit paralok. Ïeng, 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 ïeng. Hei, ïeng jynthei ïeng ke. Pynngam, pynngam. Wan ne, wan ne, wan ne. Wan ne. Wan ne, wan ne, wan ne. Wan ne, wan ne. Hei, Mathur. Wan ne, wan ne. Wan ne ne. Hei, ngap ne sa ne. Mathur. Mathur, wa jingïasah ne ne. Peit tei. Na shiliang, shiliang la jngi ka tar pat thait ruh peit poisa ruh shatei. Nongjngi ba pawnam uba na poh ka kyntoit pongwei kian. Nongjri ilaka. Peit, a poisa ruh shatei. Peit paralok, mynta i dei ba la ïoh rah biang sa kawei ka dohkha. Peit paralok. He, triem nei ba mynta sngi ka dei ka bok ka nasib ka jong i mynta sngi mat. La bha bok sha. Te hynrei kawei kawei nga i la slem duh mynne khlem ïoh i ba ki poi jut dohkha. Tang i nei ba la ha, tang hapoh ka 2 minit. La ïoh rah ar tylli ki dohkha. Te paralok phi kumno, phi jaw dud ne em paralok ne dohkha peit, dohkha wah lei khamtam ba best ha. Te paralok la jaw dud ne te peit. La bynnud. Don bok paralok ban nang ngat shu shibun shibun. Khnang ba da poi ha ïing ruh, ba ha ïing ba sem kin kmen. Ïoh jynta bang. Te ne paralok la ngat biang sa kawei dohkha hadien shiteng kynta. Hadien shiteng ka la ngat biang sa kawei te nei ba te mynta sngi la long ba don bok sha. Na kane ka juh ka jaka la ïoh ban rah haduh lai saw tylli ki dohkha. Dohkha ruh ba la bit hi. Paralok. Peit te paralok la tong ha tang song. Sa khap ong to, da ïaid ngan to ong. Oh, khatra. Ini dang shi pawa. Ini tu ko? Oh, khatun. Oh, em, em, dei. Dei, ya. Khatsaw em. Khatun. Khatun. Khlaiñ ba wa. Paralok, ne um kha jong nga la ngat biang sa kawei. Ish. Prim te. Ui. Ui, sala. Peit paralok, peit. To pynïap dien peit kai dohkha. Dei, dei, dei. Ih, dohkha ba heh, ba heh te. Ka pla ruh ba itynnad. Ka pla ruh ba trim nong tu. Lu sma, mas te. Sma kam noh. Te paralok mynta ngi la khreh ban leit phai noh sha la ki jong ki shnong. Ngi ka khleh ngi la khreh ban mih noh napoh jong kane ka internet scam site. Te paralok ngan ong ïa phi kawei. Mynta la jan snem thymmai ka dei ka por kaba ngin leit shangkai sha um sha wah te phi ruh lada phi kwah ban wan kai sha kane ka jaka. Sa contact ha u number jong i bah internet. Sa shu ai buh document jong phi. Pan u number jong u trai jong ne ka kam site. Namar kane ka jaka hangne ka dei ka jaka kaba da sngewtynnat shisha ban sah miet. Bad hangtai da shaneng lada phi leit da ka lieng ka don ka jaka kaba long kum Mawlynnong. Ka Dewlynnong jaka kaba don ki mawria kiba lieh kiba itynnat. Te hangne ka paiñkhana ruh don. Ka sung ka sait ruh don. Te kai ka tent ruh don. Ka bai sah miet ruh kam da rem re. Te sa shu comment ma phi hapoh jong kane ka video. Peit. Na katei ka jingkieng. Kano deng, kano ka edeng. Deng, edeng. Kano da ka lieng kano minit. Ha? 40 minit da ka lieng. Na katei ka jingkieng surok. Ha kane ka jaka kumba 40 minit ei la shong da ka lieng. Te une u trai jong kane ka kam site un wan shaw ïa phi da ka lieng bad wan buh ïa phi da ka lieng. Ka life jacket ruh don. Te sa wan kai lada phi dei ki briew ba sngewtynnat ban shangkai sha um sha wah sa wan kai khnang kane ka jaka namar kane ka jaka ka long ka jaka kaba pyngngad kaba lada phi kwah ban khwai kha ruh peit kine u paralok bun ha ki ïoh dohkha na kane ka ïu ne ka wah ka wah ruh dohkha ruh ba heh ba heh. Te ngi te mynta ka miet ngi khlem ïoh dohkha re ngi ïoh tang barit barit. Namar ba ngi khlem pynkhreh bha ha rukom ka biang. Te wat la katta ruh ngi la kmen hi ngi la sngewhun hi ba ka jaka shongkai pyngngad ka jaka sah hangne ka long kaba da sngewtynnat shisha. Sngewjuh. Te paralok mynta ngin ïa mih noh na ka jaka. Ngin ïa khreh noh ban shong ha ka lieng, kane ka dei ka lieng jong bah internet. Peit mynta ine i paralok in dang shong khwai shuwa hangne. Te ma ngi te ngin leit phai noh, ine i paralok i la ngat bha shibun ki dohkha. Te ine te namar ba i dei ba trim i ba shait wan khwai beit ha kane ka wah. Te man ba i wan im duh ïa ka san hynriew tylli hynñiew tylli ki dohkha heh. Namar kiba khwai dohkha hi ong ki dei ba kiba don la ka sap. Ngi ki bym don ka sap ong ngi khwai baroh sngi ruh. Ngim don sap bym don ka sap ong. Phin khwai baroh sngi ruh, ler. Tang wei dohkha ruh ngin ym ïoh re. Khamtam te wei lei. Bus te tos wei dohkha wei wei tang ba mynta la ithuh hok ba shu shim ka dohkha jong ngi shu ndur. Te peit ne paralok. Tip la ngat biang ne kumno nga sngew ba pah ka ïu. Kalir. Kalir, kalir. Kalir. Tang ba ym dei re phi paralok. Khlem ngat re. Te ïa paralok ïa ngin ïa kiew noh ha ka lieng. Ka lieng, ka lieng. Ka boat. Ka lieng, ym dei kali. Kali ruh biang hi to. Sien ba khlem ïaid da kjat te. Ong kali ruh biang hi. Te um kha, phi pat la ïoh dohkha katno tylli? Ithut. Ïoh. Ïoh, uta la thied, thied jong ma, hei. Oh, te dohkha, um kha la ïoh dohkha, te dohkha rit. Pyni phi paralok. Peit kine ki dohkha rit. Ïa kiew, ïa kiew noh ha ka lieng, ïa kiew, ïa kiew noh, ba ngin ïa leit phai noh. Oho. Ka jan klet sa ka tupia. Tupia jong Bah Ardent hana. Shukran. Mano? Oh, kan? Mynne nga ruh ym nang shuh ban kren ban ïuh ruh, ym nang shuh ban ïuh ruh namar ba paralok la khwai baroh shi sngi khlem dait doh re, mynta la ïoh, lai tylli ne saw tylli mynta. Saw tylli. Te hynrei te jingshisha la sngew kumba une u paralok. Ïoh trai jong ne ka campsite ruh la sngew kumba un dom noh, namar kai shuh shane ba ym dait doh re. Ne ka wah. Ta tu la kmen. Ayo doh. Te paralok ïa kiew noh, ïa kiew noh, ha ka lieng ïa kiew. Ngi ïa leit phai noh. Siew, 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 siew. Siew, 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 siew. Ong, nga ong, da dei bym ïoh ban pynkhuid kloi noh, mar shu poi kan sa sniew, da buh teng namar ba la rah nangne da ba shit. Phi khwai ne? Te bye bye, Antarnos campsite. Peit shane ksih, ine u sial. U sial bym nang pat ban kem dohkha. Ine, siew peit, jngi. Mahi ong ada khwai, bro. Siew kynjah ïa kane ka Antarnos campsite. Te ym lei lei ngin sa wan biang ha kawei ka por. Ha kawei ka sor. Namar ngi ruh kiba kham sngewtynnat ban ïa shangkai kumne sha um ban peit dohkha, wat dang ngim nang ban khwai ruh shu peit kai. Te kaba sngewkmen ka long ba une u paralok jong ngi u la ïoh dohkha. Kano lai tylli saw tylli baheh baheh. Taruh bun balai. Takut khwai. Tang ba dohkha te u ïoh bapli tang ba pisa la hap um. Balai ïoh 10 suda. Terkum king mrat na kumta leh jidin. Pynphai noh, ka leng. Pynphai, pynphai, pynphai. Ruku ka. Ha, eh, tuksi, shano tuksi? Tan ka sien. Ha, tuksi sha leit. Bok king la ka maler. Paralok, kata ka jaka shatei kaba itynnad bha, lada phi wan kai shane ong, lada phi wan ha kane ka jaka jong u entrance kam side ne. Te phin leit kai hangtei, leit da ka lieng. Don jaka ba itynnad hangto, da kwah ban shoot film hangtei ruh long, itynnad bha ka jaka. Rukom shong, oh, la dei hi la kane rukom style shong. To, khe ril. Khe ril. Klang pong. Khe ril. Khau, eh, ya. Ya, tu. Ya, paralok. Peit tu paralok, u te paralok um kha, u la ngat biang kawei dohkha ba heh. Peit. Trim sha la tu wei. Eh, di. Ngat dohkha ba heh, hei. Hei, dohkha ba heh la ngat biang. Eh, paralok, ïoh dohkha bi. Ïoh bi. Kano tylli ïoh bi. Bun eh. Eh, mar shen leit ma ngi nangtei, tu paralok la ngat dohkha biang kawei. Dohkha ba heh. Peit mynta rong tong da ka tang song. Oh, la heh, la heh, la heh. Oh, yeah. La heh, u tu. Kla sen ko. Kla lun. Te la ong no tho start hi le. Ong nya hi re. Ki bho hi le. Ong. Lem. Se lem ka da ka pun. Chong to le. Ong to chok. Ai kui ai. Ai kui ju ai. Ha? Ai kui. Ai kui nano ïoh kui. Anta din. Ai kui kya tai ïoh kui. Kadur, kadur, kadur. Hele. Hele. Malaing, ar malaing. Ar malaing, jing. Elem deng ne kata ka. Ya, itu tu ke? Apa kau start kan ya itu? Ba chu yang yang sang iron tu. Yang sang ya. Ro ba yang sang ada umur itu umur ni. Sigi nang. Hak ka ju dai. Radik dai ngar. To ngin ïa rwai noh shuwa kawei jingrwai. Ha sngap kein lok ngan ïathuh khana ïa phi. Shaphang ka por leit khwai. Ha kam sait enternas Khongsni. Haba nga poi kynmaw ha marwei nga phuh samrkhie. Nang riew ïar nang kong nai. Mem syiar ne. Eh? Mem syiar. Dang riew u ïar nyngkong na jingthiah nga ki pynstet. Nga khreh, nga khreh ki thum ki tam wat ban dih ka sha ruh klet. Ong Simtung le tang pa u Simtung. Ong dang Simtung. Te rwai jing, mei nang jing rwai. Rwai nong. Ha sngap kein lok ngan ïathuh khana ïa phi. Shaphang ka por wan khwai na kam sait enternas Khongsngi. Haba ngi poi kynmaw ha la marwei nga phuh samrkhie. Nang riew u ïar nyngkong na jingthiah nga ki pynstet. Ngi khreh ki tum ki tam wat ban dih ka sha ruh klet. Ka ïing khang lyndet ba nga tieng ïoh duh jaka. Namar ki lok ki ong ha duh ren nong ka kham dait bha. Shi eh ka khwai dohkha. Tang mar ïa poi ha wah shiteng kilo shuwa u ata. Shu ber kai ha sla um ban pynbiej ïa ki dohkha. Nangta sa ka teh khwai wut wut bad ka kawang ata. Nda la ïeng ka sngi la shu kharwait sa i kpoh. I ruh ba dang thylli wat ban tah ïa sngi ym ïoh. Sangsot ha la marwei ha jingstad i kha. I kha wah rew. Kha dingtar. I kha dingtar.